Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Ka loan certificate ka ba shis pak khandai snem ka ba airam ya ka sorkar phareng kala wanra ya ka jingkermen ya ka ïing na Madhya Pradesh ka bala airam kumba laipsan haja na ka benta ka thmaba ka bankong ani ka ta World War I ha ka ba ya ka ram la ai hosem khat khandai spak khanyo baru ka ïing la yo jubab daka lingba ka debt management office DMO jong ka Great Britain u Vivek Ruthia ubah reply snem karta na sehore Madhya Pradesh uloong bai ka ïing jong u la lej ujor ha ka sorkar Britain ban tip syapang kanikaram ka bampala ban siew hado menta nakaliang jong muktiar jong ka ïing ulai yo ka email na ka DMO ban pan copy ya kanika sanat lani kata ka loan certificate bat kiwe ki kot ki badan kam ka ïing menta kala pen kre ban pha ikikot shaka sorkar Britain hakaba la shemdin ru ya kanikaram bala ailing ba kikot kisla kanika sanat lani kata ka certificate ka badan tarik kumba sau tarik jong Jun khat khandai spa khanyo kala dan ru bat ka ïing u Ruthia palat chis pa snem hakabala thoru ba set jumalal Ruthia ubaya day baru set rama Kyrshan jaskaran Ruthia na Bhopal state kila ai ya ka laipsan hajar kum ka Indian War Loan ha ka thmaba ka benengkong la thoru bau set jumalal ula ai ru kumba laipsan hajar naka set ramakishan jaskaran Ruthia shaka Indian War Loan ka bapen ya ka Kyrshan ya ka sorkar phareng ani kata ka government and empire baru la soy ya ka da u WS Davis u political agent ha Bhopal ka ïing kalau ongro bampat dan kata ka jingsiu pendep ya kanika pisa baru set jamulal Ruthia ulayap haus nam kat khandai spa lai punyo baru shemdin syupat bala dan ka jingsiu ya ka kot hadin bala lai luj haus nam kat khandai spa sa punyo kanika ram ka bal laipsan hajar tengka bala airu haus nam kat khandai spa khanyo mental antat baka syongdor kumba shpho klur tengka wat lada 4 tip lada ka sorkar UK kan siew ne em ya kanika ram tangba kan ni baroh ka syong haki kendon jong karam bala tho akasanat kumjuru ki wei ki sut